ke jingdap jong ke jingja chatngan ba Marshall biam ibadei na po is chantiahi bat ha kane ke jing chatngan ke jongi kalalong sabab palat hadu khat arsin kenti bat kalala aru bantam dia ka khat arsin nama ba hadu mentah ka sorkar jela kampat aya ka rai lane kampat jubab watang sikan tinro haoi ni yoi ba ke jingwan jong iba kermen sela bat ikong senta miri Henry kene ke jingwan ke jongki lada ki i chisha ya keta ki parado ki parasnam Henry kidei banwanra syak sorkar ya ka ka ba ki yosni kumbangi yosngo ya ka jingkran ke jong itu inong yalam ba lada ka sorkar hi kanom play yaw ni udoyong nga hun ban yap bat nga sya ban yap na ka benta Henry ngi ai ke jingero ya itu iba Marshall biam ba ila kloy ban sya na ka benta kapating ka bansawan bat na ka benta gajaj benriu na ka benta kayo kakot na ka benta uduk usuk na ka benta jong kiba syam jing bat kiba syam jinjar omdei tang na ka daw kaba simet ka jungi Henry isya na ka benta kibabun bat kis isya ru na ka benta kiduk kirang kumba piyo sngo haga jingkran haki kubor haki lap patai kubor na ka por iong ba lada ka sorkar kanom la ban play yaw doyong bat lada ka sorkar hi kanom ay ya ka insurance lane ka jubab ka basay bakan sa pleno daw doyong Henry mai inkular ba inom ba ilaong ba inom weng na ka jingsya tangan kat ba ka sorkar kampat ay ya ka jubab ka babha bat ka basay ka batikna teleng ba jong kani ka kruwo ngana kalyang ka jong nga ay ka jingero ya i wala da ngamla ban ya kendu Henry nga ay ka jingero ya leng ba kani ka video ka ba menta ka blay shibun ba pila sya ba pila ai ba pila lem lade na ka benta ki pateng ki ban sawan bat na ka benta ki jai benriu jungi hapo kari kasi ngim ong tang hapo jantia Henry ngin ong ru ya baro hapo ka jalan khalya ka jungi ba pila sya stom na ka benta uduk urang di na ka benta ki basyam jing ki basyam jing jenjat kumbangi la yo sngo bala bon kilong kimi bon kilong pa kila ut kila nam ba nadu bakang yaw doyong bat nadu ba lakang ban ti yaw doyong Henry kimla syu ban Christian by school bat kimla syu ban Christian by court kimla syu ban penang penstat ya ki kun ki ti ki jongki oi kata kala bandai ke jin shisha ka bat kikran bat kata ngi yoi bat donru kilong kemi ki ba penpau haba kimla syu ban Christian ya ki kun ki ti ban pa school Henry ki pa no ban shim dawlok lane ban watlok no knang ba kin yo batte lane ban an tei ya kaying kasem ka jungki nang ba kimi ki pa kinom jenjar than hadu kata jaj ba kila yo breu bat jaj ba te kane ka jing ya thu khana jong kilong kimi ki katu kan nimut kala long ka ba nyimla suban mudur bat nyimla suban priang kane ke jingle jong ka sarkar hadu kata kila syam ya kita ki jing bat hadu kata kila mat ya kita ki jing nadu bakhang no yaw ni udoyang ndrei ni yo sngeuru ba kilong kimi ki penpau ya ka wei na ki studio ka jongki hadin ba ki khun ki ti ki jongki kimla ban Christian by school by court by slat bat kila yolok bat hadin pat ulok phet no na ka khun ka jongki bat kem salong pat ka ba ki khun ki ti ki jongki kem sakala long kita ki briu ki bakit khun rei ndrei kane ka long ka ka ba tausan ba ka sarkar jela jungi kamdon ka jingkit kli bat kamdon kata ke jingkit kli na ka benta jong ki baduk ki batoy ki barangli hapo kan ka jela lada maki ki don sha kata ka mensim kum ki nong yalam bat kum ki nong mi khmat jong kini ki kum ki amle ki MDC balai kim lek baik direct bat balai ki ong kim ong ya ka sarkar ba to pleno ya ka doyong om toy ban khang namar ki briu jungi ki imja da kane bat ki im na kane bat ki kinang ki start ki tip ki start lengba jong kane katkam ka ba ki tre ndrei mentangi i bau doyong la khang ka jingkerdu ka ba hakmat bat ka ba lada pisio kumno ya kane ka video lada pisio dei lane pisio like sa bishar hima phi iwe pa iwe hatu phi i kumno kane ka sarkar jungi kale na ka benta jungi ki baduk ki batoy na benta jungi ki ba syam jing ki ba belasi ki ba kitnong si khubor lane lengba jong kane ka video akwa ban pha ka message shaiba Marshall biam ba to blay undon ringkat bat pi bat play undon ku kerdo ya pi ba Marshall bat blay un aya pi ka met ka bukoi ka bakhya ba ka sarkar bat ngi kermen scam ro ba ka sarkar kan sngo kan snap ya ka jing ut bat ya ka jing dawa ka jong pi om dei ba pi dawa ma pi marwe Henry ka ne ka jing dawa
kalek hiya baro apo gabri unyo trap nyuskum bat kalek ru na ka benta ka bakongsan syakinung jantia kiba pihi naladi lalen ladi bakila kloy banmi benta jong kibabun kibalang hapo karilum jantia hi baro kawe to ble un aya phi kamet ka bakoy ka bakhya ba ka sarkar kamde shuban penslam lane bakade no ban aya ka jubab ka bakam kloy ngi kermen scam kum iba kermen ilawan bat ki kum ikong senta Mary ilawan ba kinsa ai kani ka kubor kam kloy bat knang ba kanom jia ya phi bat ya ka ying ka sam ka jung phi kanom jia ya ka ying ka sam jung ba marshal hatu phi kit kli ma phi mo posorta bat ya kani ka video nakwa ban pen poi chapi kuble shibun bat kuble ya phi baro iwe kiba pek bat kiba snap kiba aya ka por ka jung phi ha kani ka video ble ndor kat pat phi bat khunjuru khamtam ya iba marshal ibalen ladi naga benta kiba bun balang na benta karilum khasi jantia kumba don unung yalam uba rabba uti klawai jong karilum khas jantia kilong syap kum ukyang nang ba ban len ladi ban ayela ka jingium na ka benta kiba bun kibalang na benta ka pating ka ban sawan kuble shibun